Shubor Nakashlem Jong Nongsan Hima. Ka Sorkar Jila Meghalaya po kajingalam jong u Konrad Sangma kumu Chief Minister kisnem ki beladeb kala pentip ba sikinong song jong kajala hibaro kowe baka Supreme Court kala ailat banti yo duyong ngani kajala ka jongi lengba ka rai ka jongka kala don gajing shat kemen hapo kajala ka jongi khamtam ya itu ki district ngani ki jaka ki ba uni umar po khendo ubun balada kadon gajing pli shisha la ni gajing ailat shisha banti yo ni umar po khendo uba kamay mariang kala ay yang kum kinong song kandai ka jing yo nong bat ka jing mentoy jong ki babon kinong song jong ka briu nyu trap hi barok kowe bat jong ka jala hi barok kowe ndai peusi kala don ru ka jing penkup burong ya kinong mi khmat ki jongi la ni ki noelam ki jongi ha ki jaka la ni ki snong ki jong ki ban ong ba uniu noelam uniu nong mi khmat ulala shisha ban pelat ya kani ka ban hakaban lani kata kajing khang jong ka NGT ban ti yo duyong hangni ka jala ka jongi lala shisha ban penken lani ban wanra ya kata kajing ti duyong kajing kamai ndrei ka basusi kalong bat hakata karai ka Supreme Court kala ai kala ong ru ba ban ti yo duyong dei ban penteri kam ya kata ka MMDR Act hapo ka jala ka jongi hadin ba Sorkar jala hapo kajing alam jong Konrad Sangma kila sothu ba habo ti yo duyong on penteri kam ya ka MMDR Act kilawan ra ya kawi ka notification lembaga office memorandum lani office order kaboong ba kabalashna ya ki kendon ba kumnu on sya banti doyong hakani gajala ka jong ni bat kawi ni kita ki kendon kaba kani ka Sorkar kabaladep kelasna kalong ba ladadon kinu ki brio lani kinong song jong kajala ki bakwa banti yo doyong ka condition ka banengkong kalong ba ki hak bandon ya kajaka ka bahya 6 hektar bat kawi bat kabaar ka badon hakani ka notification lani ka office memorandum jaka Sorkar kalong ba lapli lenti ya ban ya kiwei pat kijat bandria ban wanti lani ban wan kamai spa lambau deuyong hakani ka ri ka jongi ngila yo nakaliang jong kaseng ngila panpau ka jing persya lamba ka jing tho ka jongi rekani ka an hadu menta kadang terikam kabamut baya ka spa ka pho ka jongi lamba ka jing ti no deuyong on sawan on sabat tang hakikat tu kan ningut ki beriu lani ki spa ki bamayan lani kita ki billionaire namar ngimla ban mudur hapo rilum khasi bajantia ondon uparadok persna mojongi ubabun hi ondon ya kata kajaka ka basis pa hektar kabamut baya ka kam khayi duyong lani ka kam banti uduyong on bat tang ki kat du kan ni teli kat tu kan ningut ki spa bat ki bawai ki wei pat ki pardok persnam ki jongi ki bedon ya kajaka 100 hektar 100 hektar lani 10 hektar yaki la khanglat banti yo duyong bat laki don yo duyong hakajaka ka jongki tengi ba kani ka jengwan ra ya kani ka an ka ban sya tangi ban sya banti duyong tangi tu gi bedan 4 hektar kan long ke aka ka ban kta ya ka yo ka kot ya ka roy ka par jong kajat bandri hi baro kowe bat ka baar ka kendon ka ban sya ya ubriu banabar la da ude non tribal la ne ubom de ru lom ru tang ban ya tho di ikot sadai ba shipich ban ya te kular bat utrai luang dan utrai mulung ban ong ban ti duyong ba ondala ya dep kata jing te kular on submit ke Sorkar kan sya ban long trai kata par duyong da u briu bom de utrai riulum kalong ke ek ke ba persang ban wanra ya kata jing khai benami kani ke jala ka jongi tengi ngiso ba ya kum gane kaan ya kabala penmi hak Sorkar kabala long chief minister da u Konrad Sangma Kumu Minister in charge lu jong ka Mining and Geology Department kalong ke aka ke bangimla ban pediang ngiso ban kentu ya ki pardo parsnam bahkan ni kajing wanra kajing persang ban kini ya kaspa jong marpo khendo ubadon hakpo kari ge be ke jongi khamtam be yo doyong bade usus lane utau jing yo nong langi kenya khajna ka bahe tam ka bajala ka yo beladangi pe jing yo jing mentoy jong ki babun langi long ki try par ki try kali ki driver ki babu dukan bakum ta ter ki economy ka jong ka jalahi ka jongi kalong dependent do yang telada ya kata ka kam la kini la ne la control no tang di ki kat tu kan ingut kalong ke aka ke bangim la ban pediang bat ngisno ru ban ong balada menta kila persang ban le ya do yang kani ka kam ban persang ban penmi kum kini ki jajan kala ru ban pur sya emotion kala ban pur sya usiap kala ban pur sya kiwi ki marpok kendo ki bangi ngidon tengi so ban kentu ki parri
ba ba filet ban thep ya kabut ka jong pi sobha ban pen shong nong rim ya ki bakum kini ki an ki balami ya kini snam ki baladap bat khnang ban penti kana balada ka sorkar ka bathmai ka wan lada ka nong sanchar ki bathmai kin wan hani ki snam ki ban sawan hakini san snam ki ban sawan insala le se ban pen kala ya ki bakum kini ki an ki ban kata mat yong ya ka roi ka par ba ka jing yo jing sap jong ki par do par snam ki jong ni Rilum jungi mentala dei kapor ka jingkela kisur ngin pen sawala wan kapor ka jingkela Rilum jungi mentala dei kapor ka jingkela kisur ngin pen sawala wan kapor ka jingkela